ku beli pi baro papet ya kanika video nga de bali pingro bat ringkat bat nga dan student Andrew Maulong ban nga kwaya tho khamtam haki kemi khpa haki khnna pule bangi ngi one file ya ka RTI ban wat jing tem phangka academic reservation man haki ni ngi shna video ban pen I bakungno khnna bayo 90% kim yo rung ya ka state quota ha ka medical hunre khnna ki bayo tang nju phusan rukila yo rung te on what basis ki sami kini ki seats namar kalong unfair but kalong very discriminating kan namar ba kum ka academic reservation policy kam padan ha state adu menta te daki pendan kam hi daka job reservation policy banthung ya ki students ha ki state quota kata kala de misconstruction of law kata kala long illegal. Yes, convention rana nor ba ya ka academics ba use lang bat ka job reservation ki mention ka job reservation policy 1972 klam mention ya ka academics khindia ru then da kam mention ya ki use da ka policy eu kan pat banthung ya kini ki ban allot ya kini ki seats ya ki students te ngidan jingkelmen badala mi ka RTI ru ngin pentep yang shapi bat ngin prisang kat bala bangin resolve ya kani ke issue namar bakala long no shiliang shapapalat de khna ki bayo merit list bat de ban rung ya kenja seats jongka state quota te menta pade ngam ithu mat ngi baro ngim sngo thu hakanu kalyang ki alot ikini ki seats te sen poi byang ka RTI pan nginsa pen I byang hapi ki petba ble shibon